Stanley Hills Coal and Mineral Supplier Association mentah kesengi kalalet banyak kendo ya UCM jangka Stanley Hills Autonomous District Council uba thambor shiwat bat kene ka association hapo ke jingalam u president uba Humbertus nong tudu bat u general secretary uba Debor Suchang kalapen pau shibun ki a ki jing e jangki pat ba ha ka be day bat ka kamti dawyong ha East Stanley Hills District bat pen pau ye ki jing e bagi pat ba ki tengku bat ki kendon ti dawyong bada ko open cast mining. Hakajingi kendo bat UCM ke Stanley Hills Autonomous District Council kinong yalam jong ke East Stanley Hills Coal and Mineral Supplier Association kilabu ru da kajing tho hakamat UCM. Hakajingi kendo bat UCM ke GHEDC nakalyang ke association kalakentu ya UCM pan penkalano ya ki kendon beyadai bat ka kamti dawyong bakan long hakarukom jong ke small scientific underground coal mining namar kene ke rukom ti dawyong kaya ha bat ka jinglong jingman ka jaka lani kata ke geological condition hapo ke jela Meghalaya. Kumjuru kalabu ke jingkentu ban penyahap iki kam ki jam ha ke beyadai bat ki jaka puta kat kum ki kendon jaga 6 schedule kumbalabu ha ka kernet jang ke riti sensar pat ba lani ke Constitution of India bat halor kane nakalyang uba thombor shiwan ula kular ye kinong yalam ke association bo unsaya keran ha ke jingyalang ne session hapo yeng dorbar jang ke GHEDC bat ongru balada ka yeng dorbar thawan jang ka GHEDC kapas ya ka resolution te ansakin tu ya ka sarkar jala manshim ya ki sinjam ban thau thama ya ki kendon trikam ki ban ya dei dor bat ka jinglong jingman ka jaka ka bada ka small scale underground mining policy namar lada le da ka policy kan ya rab ru ya ki nong tre doyong ki banapo ka jala bat kan ya rab shibun ya ki trai jaka ru. Ka association kalamat phangru ya ki kendon ti dawyong kumbala da penbana da ka sarkar bat ong bakane ka policy ka bala penmi da ka sarkar kam ya hap satya bat kitu kinong tre dawyong ki baret ki bom kotbor bat kam ya hap ru bat ka jinglong jingman ha ka ru kom long trai jaka ki pat ba ka jela ka bakat kum ka 6 schedule nakalyang ka association kadan ka jingkermen ba ka GHEDC kan pet lam ha ka beyadai bat kane ka mat khanang ban long ka jingyada ya ka jinglong ya ka khando ka syap bat banyadaru ya ka maryang shu katkum ke jingtho balabu da ka Stanley Hills Coal and Mineral Supplier Association kaseng kalapan pau baka kamti dawyong shalan dawyong kadai ka kam ka baki briu ki em jakpo bat kadai tang kani ka kam ka balong ka lat kamai jang ki pat ba ki bana East Stanley Hills District ban pendap penbiang hayeng hasam bat hadu ban lasha khang banti ban shalan yo dawyong ki babun ki briu ki la shushong klam kam klam jam kalakta ru ya ka yo ka kot ya ka kamai ka ji bat ka basngosi ka long ba ki babun ki long yeng ki la shakta hadu kata na ka daw ka jingkerdo kam ho oi ke jela Meghalaya ka dan ya ka lat ya da ka ban ya da kerpang ye ki pat ba ka jela ka bangi tep kum ka 6 schedule ha ka ba ha ka ni ka 6 schedule la penti kanaru ya ka jinglong trai ya ki jaka puta ba di ki mar po khando de ki trai jelahi ni ki trai jaka bat ki an ki kendon ki ba ha ka 6 schedule ki apher na ki wei pat ki jela bat ru ka jingdan umar po khando kum u dawyong ru ka pher na ki wei pat ki jaka na ka taka daw ka jingti dawyong ka bada ka open cast large scale mechanized open cast mining kan nom ya hap dor satya ban le hapo ka district bat ha ka jela hi baro ka wei nakalyang ke East Stanley Hills Coal and Mineral Supplier Association ka kintu ya UCM ke GHEDC po unshim khia ya kene ka kam ban yakran sani bha bat ka sarkar jala kumjuru bat ka sarkar pedeng ban penkalano ya kene ka open cast large scale mechanized open cast mining shaka small scientific underground coal mining bakan ya ha bat ka jinglong jingman ki jaka ki badan hapo ka district bat hapo ka jala Meghalaya bat ladale da kene ka small scientific underground coal mining kan penla ikinong ti dawyong bakin trey ya ka kam dawyong bat ban trey ru ha kata ka rukam ban yada ru ya ka maryang ha ka juk opor ka association ka ongru bakam kwa ya ka no ka jingti dawyong ka bom shingan ya ka jing embryo bat ka bom day ka scientific mining henry ka association ka kwa ban yo ya ka lat ban ti ya dawyong ka badakaan da ka badan ru ka jingket khle ban yada ya ka maryang kata ka rukam trey ne ka policy ka ban ya biang lang
ba upat baru un em kamai ka khai ka pateng ru kan yai bat komju ru ban yada ya kamariang bat ka association ka kermen bada ka jinget relang ka district council lambat ka sarkar jela lambat kitanat ba depet anla ban pin urlong biang ya ka jingti bat shalan doyong namar ki brio ha ka than East Chanty Hills district ki dei ki bala GM ja em kamai da ka bati bat shalan doyong bat da ki hajar ki long yeng ki dei ki bala GM kamai da ka kam doyong